Khubor ka Batesi TV. Kawai ke taksi kamai ke bemla setia ban yo yo registration number kala petkrat tang shu salat ya kawai ke Maruti van ka badan yo registration number AS01AG 8909 halat umsaw Umyam Ribhoi district kabakit ya ki khna school jongka Maryland ka badan ha ka shnong maulain maukhan ban lekbu ya ki sha ka yeng bakisa ha ka shnong umsawlum ha ka por bakila high school. Kani kala ja haka arpunyo tarik risau arjar arpulai haka por kumbal laisteng no paisngi. Haka ni kejingja ki kena skol ki basyong hapo kani kakali Maruti van kabala kela kompong kila light tau na kejing mensau. Nrei light no tangu nongnya jong kani kakali uba bhakupar karbani ubala mensau na kabenta jong kakti. Tang hadin kat to gani por lawan poi ki pulit jong Ribhoi district ban tokit halor gani ki jingja bat ban bodin yaka kali kabala salat ya gani ka kali Maruti van. Haga arpunyo tarik risau arjar arfulai ki pulit kilayo ban kemno ya saungut kinong kai drug na jingking sherpi kabahap hapo ka Jalupara police outpost. Nagini ki saungut layo ban kurup sauhuai teli ki tendong ki badan sauhun rio point sauhuar gram u heroin sau teli ki mobile phone u wei uternia inject kawai ka kali ka badan yo registration number ML05D kendai not sun but ki wei pat ki tiar lapengat ya ki hapo ka NDPS Act. U menteri sarkar bopek ya ketenat pule putih ke jela u rakam sangma ulalum ya kejing yalang jongki head officer ketenat puli putih bat kumjuk ru ya laipo ne sau pungut ki principal jongki secondary and higher secondary school baper. Hagani kejing yalang kalau dan kejing yatai sani bha hakabai day bat ki mat jongki kot puli lani ki syllabus bat kapa kongsan kalong ban penlong ya ke subject mathematics kum kawai ne ki subject kabadan kam Ka Nehru Memorial Secondary School Ritiang Campus kum shibenta ban rakhe yau maumer jong jingdap shisnem pura ha ka jing shakri kum ka shlem ban a jingnang jing start yaki khon gikti kala penlong ya ka jingbu maunong rem kum ka dak ka jing rakhe ya ka sngi sa kan mau ba shisnem pura bala shimti ya ka daga Nehru Memorial Higher Secondary School Umsning Ribhoi district. Kani kalalong haga arpunyo tarik ubenai risau arjar arpulai. U Dr. Didi Lapang ubadai unong aibut jong sarkar jela ula pli yau mau sanam kumukongsan. Haga jingdan lang rengkat uba Charles Marngar MLA bat MDC ke mau hati constituency harengkat ki nongkit kam ke managing committee ki nonghikai school ki megi kpa ki kena school bat ki kena school rukunjo. Haga sengi sajan jong katayo bala dep. Ki pulit ka sora kila rakhe ya ka police commemoration day ban kan mau buram ya gitu ki pulit ki bala IT ya la ka jing im ha ka jing shakri jong ki ya ki pai ba shibenta na gane ka jing rakhe ki pulit kila khot smobha ya ki khna pule jong ka school St John sora bakin one pack ya ka sora police station ka badairu ka police station ka banungkong ha north east u SDPO ka sora u ba penhun MSM ulai thu baki pulit kindang khot shu ya ki wei pat ki school bat kumjo ru ya ki nong yalam shnong ban yo ya slok bat ki bat ban ai jing shai baki pai ba kim dei ban ting ya ki pulit ha baki don kam ya ka no gono ka jing rap ki dei ban wan shakmat namar baki pulit ki dei na ka benta ki pai ba nado pasedang ka model code of conduct ha Rajasthan ki nong pek perman ya ka election ki la yo kurup pisa kiat bat ki wei pat ki tiar basyongdor haduk lai spa plor tengka kababun na gini kadai ka bakilayo kurup na Jaipur kabahaduk sanfusau klor prapwei lak tengka bat na Udaipur khat nyu klor praprenreu lak tengka ka Amrita Hospital ke badan ha Kochi kala pelat ya ka wei ka app ka balak ban yarap ya gitu ki bre ke badan ya ka jingpang ka baki sngo jenjar ban ngui kini ka ap kadai ka bala tip kum ka swallow on sedang ban pentrei kam shwa ya kini ka ap tang ya ki nong trei ki bawan sya sumar ha Amrita Hospital
Kadai kepala menteri kam haki arteli kikhtien kata hak kikhtien English bar kikhtien Malayalam. Ka General Secretary jong Seng Congress ha India ka Priyanka Gandhi Vadra kala penpau ka jing sengau lengo baga India kam ya shimenta ha ka jing ya tap vote jong ka United Nations na ka benta ban pensange no ya ka jing ya siat ha Gaza. Kala takran ya ka sarkar pedeng da ka baong baga jing bem ya shimenta ka India ha ka jing ya tap vote ka pen i ba kim vote shu ya ka nongrim jong ka India kata ban kiar na ka jing ya snam bat kim vote shu ya ka nongrim jong Mahatma Gandhi. Chairman jong Reliance Industries Limited Mukesh Ambani ula syak dawa pisa bat syak berngem penyap leng baga email kabala poi sya la dawa no Ambani arpau klor tengka bat la berngem ban siat yap ya la da ai ya kata pisa ki pulet kidang tokit benia halor kata jingja ka samla puli ka bawan haka kerdan banengkong haka Master of Science haka Genetics na Osmania University kala tho sya ulat ka Telangana ba kamshim la yo takmaksiar wat la kawan makna haka kerdan ka banengkong ru bat kadau ba kam yo ya ka takma la ni kano ka jing itu kum ki memento la ni ki certificate kadai na kadau ba omdan ba baitingka ya ka department jongka ka genetics. Ka Vishnu Vachana Murapaka kala ong babaro gibawan hak kerdan ke banengkong haki weipat ki department ki yo gold medal bat ki weipat ki jing itu nrei ke department jongka pat kam yo namar bomdan nong baitingka om syaru yaka ban syong hak jing yalang jong ki samla ki bala pendep PhD bat ki samla bayo gold medal. Presiden ke Seng Congress Malikarjun Kharge ula thalan yo menteri rambak do jong kari Narendra Modi da kabaong ba kayo ka kot jong ka India kan kata namar ba ka sarkar penerus pa ya ki briu ki bayadai perlok bat gitu ki badon ha kabor. Kharge ula jer kerteng ru ya ki briu ki ba bam ya ki pisana ka India bat ki ba phet krat shabari bat ula keno ba ki dei ki briu ki ba ya jan ba bat ki briu ba don menta ha kabor. Ka MP jong ka Trinamool Congress ka Mahua Moitra kala kubur bakala ya ka login ID bat ka password sya uparlog jong ka bakin pa ya ka jingkeli ki bamut ban keli hayeng dorbar. Nrei kala kentai pat ya ka jingkeno babam pisa na ki he saipan bakan keli hayeng dorbar ya ki jingkeli ki baka kuak. Ka Ethics Committee jong ka yeng dorbar ba kari kadang bisyar benia ya ka jing ujor persya ya ka Mahua Moitra. Ka India kala sedang menta ban shna ya ki drone ki ba pek ngor baro arpu sau kenta ha khaput. Kala shim ya ka ni ka senjam khnang bakari kanom sya hiertma kensan ha gi nong shun kumba sya hiertma ka Israel ha ki Hamas. Ka India ka jusya hiertma kensan haki lekno nakiri ba marjan nrei kampat poi pat hadu uput kumbale ki Hamas ha Israel kumta kala pun kre lupa ban lait na kum kini ki jingja namar ka jing sngo bitar palat halor jing lip ding kha kha ki nong rep ha Karnataka kilawan ra da ukuratia lani crocodile uba im haflau jong ka company sam boarding ka Hubli Electricity Supply Company Limited bat kila berngem ban pelait dau crocodile hapo office lada katai ka office kamla ban penbiang boarding kinong trei jong katai ka office kila pentip syaki pulit bat sya katanat klau ban wanshim ya utai crocodile ka Israel Defense Force kalakam bakalayo penyap ya naval commander jong ka Hamas Abu Sahiban ha ka jingkhan ra jong ka Gaza ha ka mit sngi thodi ki sipai Israel kila ong ba udai commander ubala plan kumno baki Hamas kin hiertma na duriau. Ka jingdon ki briu ki bayo ya jingpang monkeypox ha Indonesia menta kala kiu syaka khat saungut. Ka Indonesia kala pentip baki briu ki bayo ya ni jingpang ki dei ki bala rangba bat baro ki dei na nongba Jakarta. Ki dei ki briu ki bimsya injektika na benta ka smallpox. Ka jing yap jong kinong Palestine na kadao ka jing kruwit ting ka Israel ha Gaza Strip menta kala kiu syaka nyo hajar laispa arpun rungut. Ya kani la pentip da ketanat ka koit ka kia jong ki Hamas. Ki ba mensau ki don kat prahajar kendai spa an ri punyungut.
kat ba kinong Israel pan ki balayap mentabaro kilong Shihajar South Pangut. Kumba silak ngut ki pat ba kilayat rally hanong ba Dhaka jong ka Bangladesh bat ki dawa ba ka menteri rang ba do ka Bangladesh ka Sheikh Hasina kadai ban resign no khnang ba ka election ha Bangladesh kan long ka ba khoi ka Sheikh Hasina kala sanshar ya ka Bangladesh mentala kumba khatsan snem AA ka India ka Persya namar ba ka assembly kam shimla penrem ya ki leno Hamas namar ka jingherthma jong ki ya ka Israel ka Deputy Permanent Representative jong ka India ka Yojna Patel kala ong ba ka jingherthma ki Hamas ya ka Israel ha ka hinyo tarik urisau ka day ka kampentrim ka basirkai ka bahap ban penremjur u nong yalam niam jong ka Shia ha Iraq u Muqtada al-Sadr ula dawa na ka sarkar Iraq ba ka day ban khangno ya ka embassy jong ka US ka badan hanong ba Baghdad namar ba ka US ka Kershan ya ka jingherthma ka Israel ha Gaza. Ula dawaru nak sarkar ba ka day ban ay jingyada ka ba klan ya ki officer bat kinong tray jong ka US ha Iraq bat ula kentu ya ki pat ba kimday ban le ya kano ka basniu ya ka embassy jong ka US. Ki sipai kendo jong ka Iran kila sedang ya ka drill ka ba arsngi ha Isfahan province. Kani kadai ka jingpen i ka jingklan ki sipai Iran ka jingpen i ki tiar siat ki top ki man bat ki wei pat ki tiar thma kum ki drone bat ki wei pat ya kani la pentip da unang ai kitin ki sipai u Karim Shezak hakani ki jingpen i ki bor jing sipai u Shezak ula ong bakin persyang siat ru ya ki tiar thma lagi la na em ban poi sya ka jaka baki mut ban siat katno ka jingklan jong kita ki tiar siat bat hado katno ka jingjengai kila ban her ka Vice President jong ka United States ka Kamala Harris kala kular ya ki bahayeng asam jong kitu ginong Amerika ki ba syak rabor haki Hamas ba ka US kan yakun kat badon kilat kilenti ban pelat imyaki ki bahayeng hasem jong ki ba syak rabor kila lek ya kendo ya ka Harris ban kerpat na ka sarkar bakan le AA bat ka Harris kala kular yaki baka US kanom syong tai ka Qatar kadai ka ri ka bala treshitom ha kumno ban pelaj im yaki brio ki bala syara bor haki Hamas ka Qatar kaya kren na ka por sya ka por bat ki Hamas nrei kala pentip baki don sa katto kat ni teli kimat ki ba ka hap ban ya penbait bat ki Hamas ki arfun yongut ginong yalam nakiri ke pertai ki kuak ban pensange no shwa shipor ya ke jingyarap sya Gaza namar ba ke jingyasiat kadang yai beteng dai lemba ke jingyarap jong ka Qatar bagi Hamas kila pelat no ya ki saungut ginong Amerika ki ba kala rabor na Israel hakapor baka hertma kensan haka nyu tarik urisau ki sipai jong ka Russia kila kam baka Ukraine kala siat daki drone ha Kurchatov kajaka badon ke nuclear plant bat ka wei na kijaka penelang ya ki jabo nuclear kala julor kani ke jingja kala ja hagas ngi palai ka Kurchatov kadai kajaka ka badon hakapot bat ka Ukraine laong ba ka te nuclear power plant kadai ka balatei nadu usnem khat khandai spa nyu pun rio nrei nadu usnem arjar arfuwei kamshem latre kamshu ki nong yalam jong ki sik ki basyang basa ha New York ki layalum ban penrem ya ka jing syak thambor jong ki bat ki dawa na ka sarkar bakan ai jing yada ya ki namar ban na ka por ki syak thambor bat ki syak lebeng ki sik ki layalum ha Gurdwara Sikh Cultural Society ha South Richmond Hill ban penrem ya ki te ki jingja ki to ki long ki mat kublai